Ta ha kane ka por nga dap da ka jingkmen biang sa shisien ba ngan ïoh ban wan biang sha phi, sha ki ïing ki sem, sha ki shnong ki thaw, sha ki jaka baroh kiba phi don. Ka dei ka kabu kaba khraw ïa nga ba ngan ïoh ban ïeng nangne ban ai ka ktien ka jong U Blei man la ka por. Bad kawei ruh ka dei kaba pynshlur ïa nga haba nga ïohi da ki hajar ki briew haba ki peit hapoh ka shi taïew. Bad nga ngeit ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka ri ka jaitbynriew, ki briew kiba sngap. Namar na kane ka jaka nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei kaba donkam. Bad da ka jingai ka jong U Trai nga la wanrah ïa shibun bah ki jinghikai kiba nga ngeit kam dei shuh kaba dei na ngi hi, hynrei ka dei kaba wan na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Te nga kwah mynta ka sngi ruh ba ngan hikai ïa kawei ka jinghikai kaba nga ngeit kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi kiba shong ha la ka jong ka ïing. Kan ïarap ha kawei ka nongrim ba kata ka long ba phin sngewthuh ïa la ka jong ka jingim. Haduh katno ba ka jingim jong phi ka dei kaba kordor ha khmat jong U Blei. Namar nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren ha kane ka por, kaei kaba kordor eh ha khmat jong U Blei. Phi i, kaba kordor eh ha khmat jong U Blei. Kata ka dei ka jingkren kaba nga don ban kren ha kane ka jaka. Bad shuwa ïa kaba ngin ïa peit ïa kane ka jingkren, nga kwah ngan ai katto katne ka jinglamphrang. Phi i, ki don kiei kiei kiba nga bad ma phi ngi kheiñ kordor ha ka jingim, ïa kiba ha khmat jong U Blei kim long satia kiba kordor. Ki don kiei kiei pat kiba U Blei u kheiñ kordor, ïa kiba ngi teng teng ngi khlem kheiñ kordor ïa kita. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan hikai ïa phi. Wat la ki don shibun kiei kiei kiba kordor, kiba U Blei u ñiewkor, kiba U Blei u kheiñkor. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ngan pyni ïa kawei ka nongrim, kaei kaba kordor tam ha khmat jong U Blei ha kane ka pyrthei. Kata ka dei kaba nga kwah ngin ïa kren ha kane ka por. Bad nga da kyrpad ba phin sngap bha, bad ba phin ym bakla ïa ka rukom sngewthuh ïa kaba U Blei u pynpaw ha kane ka ktien ka jong u. Phi i, ha khmat jong U Blei, ka rupa, ka ksiar, ka pisa, ka tyngka, ka tiar ka tar, ka jingnang jingstad, ka jingtei ka ïing, ka building kaba phi don, ka jingdon jingem, wat kiei kiei kiba don ha kane ka pyrthei kiba ki briew ki kheiñ kordor. Sha ngan ong ïa phi ba kita baroh khoit kim dei satia kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ka pyrthei ka ïa beh ïa kine kiei kiei. Ki briew ki ïa pyrshang ïa kaban ïa beh ïa kine kiei kiei. Bad ngi da ong kaba kordor, kum ïa ka ksiar ngi ong kaba kordor, kum ïa ki mawlynnai ngi ong kiba kordor. Nangta de ïa ki jingdon jingem, ki kali, ki ïing ki sem, ki jaka ki puta, ngi kheiñ ba kine ki dei kiba kordor palat ha ka jingim. Sha ngan ong ïa phi, kine baroh khoit kim dei kiba kordor. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, kaei kaba kordor tam ha khmat jong U Blei, kaba U Blei u da kheiñkor, u da ñiewkor, u da pyrkhat bad sngi bad miet, u da plan na bymjukut bad sha bymjukut. Kaba kordor eh ha khmat jong U Blei, nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei ka mynsiem jong ka jingim jong u briew, kane ka jingim jong ngi ka dei kaba kordor palat ha khmat jong U Blei. Ha khmat jong U Blei ym don kano kano kaba kordor kat ka jingim jong nga bad jong phi. Ka jingim jong u briew ka dei kaba kordor tam ha kane ka pyrthei ha khmat jong U Blei. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ïalam ïa phi sha kaba kham donkam jong ka ktien ka jong U Blei, ba phin ïohi haduh katno ba ka Baibl ka hikai ïa ngi ba U Blei u kheiñ kordor ïa ka jingim jong ngi. Nga kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por na ka kitab Salm ka lynnong kaba 8. Lada phin pule ïa kane ka kitab Salm, u David ha kawei ka sngi Nga nud ban ong katba u dang ïeng ïa ka ban pyrkhat, ïa ka ban peit ïa ka mariang bad ïa ka jingpynlong ka jong U Blei kaba khraw. U David u ong ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 8, lada phin pule na ka dkhot kaba 3, u ong kumne: Haba nga pyrkhat ïa ki bneng jong me bad ki kam ki shynriah kti jong me, u bnai bad ki khlur ïa kiba me la buh, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Phi, kata ka jingpyrkhat ka wan ha u David. Nga nud ban ong ha ka por ba u don sha khlaw, sha lum, sha wah, ynda ba u ïohi u bnai, ynda u ïohi ki khlur, ynda u ïohi ki met bneng, ynda u peit ïa ka jingmaïan jong ka jingpynlong ka jong U Blei, ka wan ka rukom pyrkhat ha u, bad u pyrkhat ïa kine ki ktien, u ong: Trai, u briew u long aïu ba me wan kynmaw ïa u, bad ïa u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Lada me la pynlong kat kine ki met bneng, kat kane ka cosmos, kaba ngi ngim lah shuh ban tip ïa ka jingkhraw jong ka jingpynlong jong U Blei. Hynrei U Blei u khlem kheiñ kor ïa kine baroh, ka pyrthei, ka bneng kan leit noh, kiei kiei kin jot noh, yn thang, yn saiñ noh ïa ki ha kawei ka sngi. Hynrei U Blei u wan khmih ïa nga bad ïa phi, bad u kheiñ kor haduh katta katta ïa u briew. Bad u David u ong, u briew u long aïu ba me wan khmih ïa u, bad ba me kynmaw ïa une u briew? Bad u ong ïa kine ki ktien: Naba me pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei, bad me pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad da ka jingpyndonkam. Me la pynlong ïa u ba un ïoh ka jingsynshar halor ki jingleh ki kti jong me. Me la buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki slajat jong u, ïa ki langbrot, ïa ki masi baroh, ïa ki mrad khlaw ruh, ki sim bneng bad ki dohkha ka duriaw, ïa kiei kiei ruh kiba ïaid ha ki lynti ka duriaw. Kaba mut ba U Blei u buh ïa u briew, ba u briew u dei u jingthaw uba kordor palat ha khmat jong U Blei. Wat ïa ki jingthaw kiba long ki mrad ki mreng, ki sim ki doh, ki dohkha ki dohpnat kiba don hapoh ka duriaw, u briew u dei uba U Blei u kheiñ kordor. Te ka daw nga kwah ba ngan kren bha ïa kane mynta ka sngi. Namar teng teng ki don ki briew ki bym kheiñ kordor ïa kaei kaba U Blei u kheiñ kordor. Ngi kheiñ kordor ïa kawei pat, bad ngi khlem kheiñ kordor ïa kaba U Blei u kheiñ kordor. Ngan pyni phi na ka Baibl haduh katno ba u briew u kordor ha khmat jong U Blei. Une u juh u briew David haba u rwai ha ka Salm ka jong u kaba 139. Sngap ngan pule ïa kane ka Salm kaba 139. Ka don ka ktien kaba u ong kumne, sngap ngan pule na ka dkhot kaba 13 ter ter, haba u kren shaphang ka jingpynlong ka jong U Blei ïa u briew. U ong, naba me don ki khyllai jong nga ha lade, me la tap ïa nga ha ka kpoh ka kmie jong nga. Ngan ainguh ïa me naba me la thaw itieng bad phylla ïa nga, kiba phylla ki kam jong me, bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Ym shym la buhrieh na me ïa ka dur jong nga, haba la thaw ïa nga ha kaba rieh, bad ba la thaw stad ïa nga ha kaba jylliew eh ka khyndew. Ki khmat jong me ki la ïohi ïa ka tynrai bym pat long dur jong nga, bad ha ka kitab jong me la thoh ïa ki dkhot met jong nga baroh, kiba la thaw ïa ki ha la ka sngi ka sngi, ha bym pat la don kawei na ki. Peit u ong kumne, katno kiba kordor ïa nga, A U Blei. Ki long ki jingpyrkhat jong me, katno kaba khraw ka jinglum jong ki. Lada nga ñiew ïa ki, ki kham bun ban ïa u shyiap. Haba nga peit, nga shu don bad me. U David u ïohi ïa kane. Ba ka jingim ka jong u David ka dei kaba kordor, ka rukom pynlong jong U Blei ïa u briew ka dei kaba maïan haduh katta katta. U Blei haba u thaw ïa u briew, wat leit mut ba U Blei u shu thaw kulmar, em. U Blei u da thaw ïa u briew ba u dei u jingthaw uba kordor palat palat. uba ka jingstad briew ha ka pyrthei mynta kam lap lut ïa ka jingpynlong jong U Blei ïa u briew. Ha kano ka rukom ki cell ha ka met jong u briew ki treikam. Bad kumno ka snam ka long ha ka met jong u briew. Kumno kane ka jabieng jong ngi ka treikam. Ha kano ka rukom u klong snam jong ngi treikam. Wat ka jingstad jong kane ka pyrthei kam lah ïa ka ban pyrthuh bud ïa ka jingbubeit ka jong U Blei. Namar U Blei u kwah ba u briew un dei uba kordor ha khmat jong U Blei. Dei na kata ka daw ngan shu ong ïa phi khyndiat. Katba nga nang kren ïa kane ka khubor hangne. U briew da U Blei u la thaw, dei u briew uba kordor shynrang bad kynthei. Bad ïa kata ka jingkordor kaba don ha u briew shynrang bad kynthei, U Blei um kwah ba u briew un pynkylla ïa kata ka jingthaw beit jong U Blei. Ngi khlem hiar na u shrieh. Ngi khlem hiar na ka shrieh ka tngaw. Ngi dei ki briew kiba U Blei u la thaw na ka dewmet bad na ka dewbyrtha. U la pyrsad mynsiem da lade ha ka thliew khmut ka jong u briew. Bad u la pynlong ïa u ka mynsiem kaba im. Ngi pher na u mrad. Namar ngi dei ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Bad ha kine ki sngi ha kane ka jingstad pyrthei, ki sdang ïa ka ban pynkylla lut ïa ka jingthaw jong U Blei ïa u briew. Sha ngan ong ïa phi, kan poi ka por ba u nongthaw ïa u briew ba long U Blei uba ha bneng un wallam ïa ka jingbishar ha kito kiba pynkylla ïa ka rukom buh beit ka jong U Blei ha ka jingim jong u briew. Ba u shynrang um hun ba u long u shynrang, bad ba ka kynthei kam hun ba ka long ka kynthei. Ka kynthei ka kwah long shynrang, bad u shynrang u kwah long kynthei. Bad kata ka dei kaba ki da pynkylla. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi pynkylla ïa ka jingkordor ka jong u briew ba U Blei u la thaw, U Blei un ym shah, namar u dei ma U Trai jong kiei kiei bad u nongthaw ïa ki briew baroh kiba kordor. Nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka khubor kaba nga kren. Namar kane ka dei kaba kordor kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Haba nga ïeng hangne ban kren sha phi ka ktien ka jong U Blei man la ka por, nga ju ainguh ïa U Blei ba U Blei u thaw ïa nga, ba u pynlong ïa nga kumne. Nga sngewhun bad nga sngewburom palat ïa U Blei ba u long kumne. Ngam kwah ba ngan pyrkhat da kumwei. Nga sngewbiang bad nga sngewhun, nga da sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u ai nga kum kane ka jinglong, ka longrynïeng. To ngin sngewhun bad kaei kaba U Blei u la pynlong ïa ngi. Namar phi long kiba kordor palat ha khmat jong U Blei. Bad ngan pyni ïa phi ka jingkordor jong u briew. Ha kano ka rukom u briew kordor, ngan pyni ïa phi. Na kawei ka pharshi ha ka Baibl, ba phin ïohi haduh katno ba U Blei u kheiñkor ïa u briew. Ngan pyni ïa phi na ka pharshi kaba U Jisu u kren. Kawei na ki pharshi kiba lyngkot tam, hynrei ka dei kaba don ka jingmut kaba kordor tam. Ngan pule ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, ka lynnong kaba 13 jong u Mathaios, ka dkhot kaba 45 bad ka dkhot kaba 46. Khnang ba ngan ïoh ban pyndep ïa kane ka jingkren, ngan pule noh ïa kane ka dkhot. 13 Mathaios, ka dkhot kaba 45 bad 46. Pat ka hima ki bneng ka long kum u nongkhaïi uba wad ïa ki mawlynnai kiba kordor. Bad haba u la shem ïa u mawlynnai uba kordor, u la leit die noh ïa kiei kiei baroh kiba u don, bad u la thied ïa uta. Wat leit sngewthuh bakla ïa kane ka pharshi. Nga mynshuwa nga pyrkhat da kumwei. Hynrei hadien katto katne phew snem, hadien ba nga pule biang ïa kane ka pharshi, nga sngewthuh da kane ka rukom bad nga lap ba ka dei kaba shisha. U Jisu u hikai ïa kane, u ong, ka hima ki bneng ka long kum u nongkhaïi uba leit ban wad mawlynnai ba kordor. Phi tip ka mut aïu kane? Kane ka kren shaphang U Jisu Khrist, Khun jong U Blei, uba don ha bneng, Uba long na bymjukut sha bymjukut. U la mih na bneng ban wan sha kane ka pyrthei. Bad u mih ryngkat bad ka spah kaba khraw. Namar u ïohi ïa ki briew, ba ki briew ki dei kiba kordor palat ha khmat jong U Blei. U wan sha kane ka pyrthei kum u nongkhaïi. Bad u wanrah bad ka spah kaba khraw, u dei uba don ka burom, ka spah bneng kaba khraw. U dei uba khlem pop, u dei uba janai, u dei u Khun jong U Blei uba im. Bad u wan sha kane ka pyrthei. U wan leh aïu, ka Baibl ka ong? U wan ïa ka ban wad ïa ki mawlynnai kiba kordor. Phi tip kiei ki mawlynnai kiba kordor? Nga la ong ïa phi, kito ki diamond, kito ki onyx, kito ki mawlynnai kiba ki briew ki ïa wad mynta, kim dei kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ym don ka mawlynnai sha bneng. Hynrei kynmaw, ki mawlynnai ha khmat jong U Blei ki dei ka mynsiem kaba kordor ka jong nga bad ka jong phi. Te ka daw Jisu u wan sha kane ka pyrthei kum u nongkhaïi. U wanrah, u wan sha kane ka pyrthei, u dei uba don ka spah kaba khraw, u don ka bneng, u don ka jingpynim, u don lut kiei kiei baroh. Bad u wan sha kane ka pyrthei, phi tip u wan leh aïu? U wan wad ïa ki mawlynnai kiba kordor. Bad ynda u wad, u lap ïa u mawlynnai uba kordor. Bad ynda u lap ïa uwei u mawlynnai uba kordor, u leh kumno? Ka Baibl ka ong, u leit die noh baroh kaba u don. Bad u thied ïa uta u mawlynnai uba kordor. Na kata ka daw nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka jingmut. U briew u dei uba kordor, hynrei hadien katto katne por ka pop ka la synshar ha kane ka pyrthei. Bad U Blei u la jan duh ïa u briew namar ka pop. Bad U Blei u ïeit palat ïa u briew, bad u kheiñkor palat ïa u briew. Na kata ka daw u phah ïa u Khun jong u, Jisu Khrist, ba un wan sha kane ka pyrthei. Ban leh aïu? Ban wan wad ïa nga bad ïa phi. Ban leh aïu? Ba un da thied ïa ngi, ym dei satia da ka rupa da ka ksiar, hynrei da ka snam ka jong u Jisu Khrist. Petros u ong ïa kata, ngan da pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei bad ngin sa poi biang shajuh. Sngap, phin da pule na ka shithi ka jong u Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18, ka ong: Haba phi tip ba ym da kiei kiei kiba sep kum ka rupa lane ka ksiar ba la siewspah ïa phi na kata ka jinglong jingim bathala jong phi, ïa kaba la aiti pateng la pateng na ki kpa, hynrei da ka snam kaba kordor ka jong u Khun langbrot kaba khlem pop ka jong u Jisu Khrist keiñ, ïa uba la thmu lypa naduh bym pat seng nongrim ïa ka pyrthei, hynrei la pynmih paw ïa u ha kine ki ïa kiba khatduh, na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym dei da ka rupa bad ka ksiar ba u thied ïa ngi na kata ka jinglong jingim kaba thala kaba ngi ïoh pateng pateng na ka jingtim ka jong u Adam ha ka im, hynrei u la siewspah ïa ngi da ka snam kaba kordor ka jong u hi. Bad U Blei u la pynpaw ïa u ha ka ïa kaba biang na ka bynta jong ngi. Kum u nongkhaïi u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. Bad u wad na kane ka pyrthei ïa nga bad ïa phi. Namar ba u shem ïa nga bad ïa phi, u thied ïa ngi. Ym dei da ka rupa bad ka ksiar, hynrei u thied ïa ngi da ka jingïap jong u halor ka diengphna. U thied ïa ngi da ka snam. Shah ïa ka jinglehrain. Ïeh ïa ka burom jong ka bneng, die lut baroh kaba u don, uta u bym tip ïa ka pop. La pynlong pop ïa u na ka bynta jong nga bad jong phi, khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. Dei na kata ka daw nga ïeng na kane ka jaka da ka dohnud jong ka jingsngewnguh. Kren ïa kane ka khubor, nga sngewnguh palat ïa U Blei. Ba lada ym dei ba U Blei u wan wad ïa nga, lada ym dei ba U Jisu u shem ïa nga, ka jingim jong nga kan jin da la poi shaei ngam tip. Hynrei namar ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u long kum u nongkhaïi mawlynnai uba wad ïa ki mawlynnai kiba kordor. Ba wat lada ka pyrthei ka ñiewbeiñ ïa ngi, wat lada ngi long ki bym kheiñ kor shuh ha ka imlang sahlang, hynrei ha khmat jong U Jisu Khrist ngi dei kiba kordor haduh katta katta. Bad u la thied ïa nga, ym dei da ka rupa bad ka ksiar, hynrei u la thied ïa nga da ka snam kaba kordor. U la pynim ïa nga na kata ka jinglong jingim kaba thala. Bad u la siewspah ïa nga, bad u la thied ïa nga, bad nga la kylla long uba kordor ha khmat jong U Blei. Bad dei na kata ka daw kane ka pharshi kaba U Jisu u kren, wat leit interpret lane pynkylla ïa ka da kawei pat ka rukom. Namar kane ka thew kumta beit. Nalor ba u briew dei uba U Blei u kheiñ kordor, ka mynsiem jong u briew ka dei kaba kordor. U briew u kordor shuh shuh. Ynda haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u thied ïa u briew na ka pop. Bad haba u shem ïa u briew, u wan wad, u lap, u thied ïa uta u briew bad u ai ka jingpynim. Ngi long kiba kordor haduh katta katta hadien ba ngi shem ïa ka jingpynim. Phi, dei na kata ka daw, katba nga nang kren nangne ha kane ka por, ïoh don napdeng jong phi hangne, phi shong bad phi pyrkhat ba ka jingim jong phi ym don ba kheiñ kor. Lehse phi ïakynduh jingeh, phi shah ïeh beiñ lehse ha u lok ha ka lok. Don napdeng jong phi lehse phi shah ñiewbeiñ wat ha ka trei ka ktah, ha ka ïing ka sem, ha ka imlang sahlang. Lehse ka jingim jong phi ka dei kaba la sakma na U Trai. Phi la ïaid ka jingim ka bym don shuh ka jingkyrmen, bad phi kheiñ ba phim don shuh kaba kordor khmat jong U Blei, khmat ki briew. Hooid, ha kane ka pyrthei ki lah ban ñiewbeiñ ïa phi, hynrei wat leit klet ïa kane ka ktien ba U Blei u kheiñ kor ïa ka jingim jong phi haduh katta katta. Nga ïeng na kane ka jaka ban kyrpad ïa phi ba phin sngap ïa kaei kaba U Blei u don ban kren lyngba jong nga ha kane ka por. Phi tip, nga ïeng hangne namar nga tip ba ka jingim ka jong u briew ka kordor palat haduh katta katta. Ka jingïap ka jong U Jisu Khrist halor ka diengphna, ka jingshah sympat ka jong u, ka jingjaw snam, ka jingshah bynthiew, ka jingshah rkhie beiñ, kine baroh khoit ki jingïaleh haduh ba un da ïap syndon ha ka diengphna, da sahnar ki kti ki kjat, ka kordit ba kaba u shah. Ka daw ka dei ba u kheiñ kor palat ïa nga bad ïa phi. Ym don mano mano kiba kam ïa lade ba ki dei ki riewkhuid ïa kane ka pyrthei kiba lah ban thied ïa nga bad ïa phi da ka jingïap. Dei tang U Jisu Khrist uba ïap bad uba mihpat. Dei na kata ka daw nga ïeng nangne ban kren sha phi ïa ka khubor kaba kordor ha khmat jong U Blei. Kam dei satia ka spah ka phew. Kam dei kane kaba ngi ïakheiñ kor. Kaba kordor ha khmat jong U Blei dei ka mynsiem kaba kordor jong nga bad jong phi. Bad dei na kata ka daw katba nga nang ïeng ne nga kwah ba ngan pyni ïa phi katto katne na kane ka ktien ka jong U Blei. Ba U Blei u ong ïa kine ki ktien wat ha ka kitab Salm, kaba kitab kaba rim, U Blei u kren ïa kane. U ong ha ka lynnong kaba 49 jong ka kitab Salm. Sngap ngan pule na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 49. Phi tip nga shait sngewtynnat ïa kane ka Salm. Namar ka dei nga kwah phin sa pule ma phi baroh kawei. Hynrei ngan pule ïa phi tang khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ngan pule Salm kaba 49, ka dkhot kaba 6 ter ter ka ong kumne. Kita kiba shaniah ha la ka spah, bad kiba sngewsarong ha ka jingbun ka spah jong ki. Ym don na ki kiba lah da kumno kumno ruh ban pynim ïa la u para, lymne ai ka kuna ha U Blei na ka bynta jong u. Kynmaw, phim lah da ka pisa ban thied ïa ka mynsiem. Phim lah ban siewspah ïa ka mynsiem jong phi sha bneng da ka spah, da ka burom, da ka jingdon spah jong phi. Ka kitab Salm ka ong kumne, ngan pule shuh shuh, u ong kumne. Ym don na ki kiba lah da kumno kumno ruh ban pynim ïa la u para, lymne ban ai ka kuna lane ban siewdor ha U Blei na ka bynta ka mynsiem jong u. Sngap, u ong kumne, hapoh bracket u ong. Naba ka jingsiewspah ïa ka mynsiem jong ki ka long kaba rem bad ka ïaineh sha bymjukut. Naduh kane ka kitab Salm la ïohi ba U Blei u kheiñkor ïa ka mynsiem briew, bad ba ka jingsiewspah ïa u briew ka dei da ka dor kaba rem. Ym dei da ka pisa ne ka tyngka. Petros mynne nga la pule ïa phi, kaba nyngkong Petros ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 18. Ba u ong, ym da ka rupa bad ka ksiar kaba sep noh ba la siewspah ïa ngi, hynrei da ka snam kaba kordor kaba kum ka jong u Khun langbrot, kaba long ka jong u Jisu Khrist keiñ. Na kata ka daw, haba nga kren ïa kane kaba kordor ha khmat jong U Blei, nga ïohi haduh katno ba ki briew ki hap ha ka jaka kaba ki klet. Teng teng u Soitan u ïaleh ïa ki briew, ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki, ynda ba ki ïakynduh ïa ki jingjia kiba sngewsih bad ba ki pyrkhat ban ïap noh, bad ki da sngewtynnat ïa ka ban wat ban pyrkhat ba kin ïap noh, ba kin leit noh. Bad ki da ong, ka kham kordor ba nga leit noh ha ka jingshisha. Kata ka dei ka sur ka jong u Soitan. U Blei u khlem plan kumta ïa u briew ba un ïap noh. U Blei u plan ïa u briew ba un pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Namar hapoh jong uwei pa uwei u briew, shynrang bad kynthei, U Blei u la thep ïa kaba kordor hapoh jong ki. Kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi shi kyntien ha kane ka por. Ai ba phin ïoh ïa kane ka ktien kaba u David u ong, a katno kaba kordor ki jingpyrkhat jong me, A Blei. Katno kiba khraw ki jingmut jong me shaphang jong nga. Lada ngan buh beit ïa ki, ki kham bun ban ïa u shyiap ha ka duriaw. Phi tip balei u ong kumta? Ynda hadien ba u lap ba pleng, U Blei u kheiñkor, u dei tang u khynnah ap langbrot. U dei tang u khynnah u bym don ba kheiñkor, wat ha ïing ki la ñiew peiñ ïa u. Ha la ka jong ka ïing, ha ka por ba jied syiem na ka ïing jong u, khlem khot ïa u, pynsah ïa u sha lum. Hynrei U Blei u kheiñkor ïa ka jingim jong u David, u khlem ñiew beiñ ïa kata kaba ki briew ki ñiew beiñ. U la kheiñkor ïa kata kaba ki briew ki kheiñpoh. Bad u la shim ïa u David, u la buh ïa u Mynsiem Bakhuid, bad u la pynlong ïa u syiem uba khraw hapoh ka jaitbynriew Israel. Bad dei na kata ka daw u David u ong, a katno kiba kordor ki jingpyrkhat jong me ïa nga. Lada don na pdeng jong phi hangne, phi shah ñiew beiñ, ngan ong biang sa shisien. Phi sah marwei bad ym don mano mano ba sngewthuh ïa phi. Kynmaw U Blei u ïeit ïa phi. Kynmaw U Blei u pyrkhat ïa phi bad sngi bad miet. Mutdur u, haduh katno ba u ai ïa u Jisu Khrist ban ïap la ka diengphna ba un wan wad ïa phi bad ïa nga. Ym dei ma ngi ba wad ïa U Blei. Ym don mano mano ba lah ban wad ïa U Blei. Dei U Blei uba wan wad ïa ngi. Dei U Jisu uba wan sha ka pyrthei. Haduh kata U Blei u ïeit bad u kheiñkor ïa ka mynsiem jong ngi. Bad teng teng ngi phet na une U Blei. Teng teng ngi shu ïaid ka jingim kaba jah burom. Namar ba ngi klet ba U Blei u kheiñkor. Wat leit pynshong nongrim ïa lade da ka burom jong ka pyrthei. Wat leit pynshong nongrim ïa lade katkum ka rukom pyrkhat ki briew. U Blei um peit ïa ngi da kata. U Blei haba u khmih sha nga bad sha phi, u ïohi kumno ba u thaw ïa ngi. Ka don ka por kaba u Adam bad ka Im ki fail ïa ka plan jong U Blei. U Blei u thaw lad da ki lynti kiba bun. U la thaw lad ïa ka ban ïoh biang ïa u briew ban thied da ka snam mrad. Hynrei ka snam mrad ka khlem lah ban thied ïa u briew. U la pyrshang da ka hukum. Hynrei ka hukum ka long pynban kaba ïeng ïa ka ban pynrem ïa ka shyntur baroh ka jong kane ka pyrthei. Ym don uwei ruh ba lah ban pyndep ïa ka hukum. Bad U Blei u sngap jar kumba 400 snem, ong ka Baibl, ban wad ïa ka lynti kaba donkam tam, kaba khraw tam, kaba maïan tam, namar u pyrkhat, u plan U Blei kumno ïa ka ban pyndep ïa ka plan ka jong u ban wanrah biang ïa u briew shajan jong U Blei. Bad u lap da ka lynti kaba ki briew ki kheiñpoh. Bad kata ka dei ban phah ïa u Jisu ba un kup ïa ka jinglong briew, ban kha ïa u lyngba ka briew ka Mary, bad ban pun ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, bad ba un wan kha ha ka jingïaid ha Bethlehem, bad ba un ïaid ha kane ka pyrthei kum u briew, ba un sngewthuh ïa nga bad ïa phi, bad u sa ïap ha ka diengphna ban siewspah ïa ka mynsiem jong nga bad jong phi. Te ka daw ngi ïai pyrta bad ngi ïai pyrta. Dei na kane ka daw jong kane ka nongrim kaba nga kren, ba nga tip ba ha khmat jong U Blei ka mynsiem jong phi, jong nga ka dei kaba kordor. Ngan ïai pyrta bad ngan ïai kren, ngan ïai pyrta. Namar nga tip ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin pyrta ïa kane man la ka sngi. Nai pynkut ïa ka jingim jong phi ïa ka drugs. Phi dei kiba kordor. Balei pynkut ïa ka jingim jong phi, kito ki kam jong phi, ka dih ka bam, ka im kulmar? Namar ka jingim jong phi ka dei kaba kordor. Balei pynkut ha kato kaba phi khlem biang ka kam ka jam, kaba phi khlem biang ka jingpule, ba phi fail ka shongkha shongman, ba phi bakla ka jingim? Balei pynshong nongrim hangta? Ïohi mynta ka sngi ba U Blei u kheiñ kor palat ïa phi, ba lada phin phai sha U Blei, ban shakri U Blei, ban ïeit ïa U Blei, ban mad ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist, phin ïohi lada phi shem shisha ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist, haba u wan wad ïa phi lyngba kane ka jingkren jong nga, phin ïohi ka jingim jong phi kan long kaba kordor ha kane ka pyrthei. Katno spah ngut ki briew kiba nga ïohi ha ka jingshakri kaba rit ka jong nga, ki bym don jingmyntoi shuh, ki bym don lad shuh, ki bym don shuh kaba kordor ha ka jingim jong ki. Hynrei hadien ba ki ïohsngew ba U Blei u kheiñ kor ïa ka jingim jong ki, ki ïeh ïa ka drugs, ki ïeh ïa ka kiad, ki ïeh noh ïa kito ki kam barim jong ki, bad ki phai sha U Blei da ka dohnud bad da ka jingjaw mat. Nga ïohi da la ki khmat haduh mynta ka sngi ba dei kito hi ki dei kiba U Blei u kheiñ kor, bad ki dei kito hi kiba ïeng pat na ka bynta kiwei ïa kaban ïathuh ïa ka jingkordor ka jong U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, wat leit ñiewbeiñ da lade lade. Wat leit jingkheiñ poh ïa la ka jong ka jingim. Wat leit kyntait da lade, wat leit pynrem da lade lade. Lada phi la ñiewbeiñ da lade lade, ym don shuh ba lah ban ïarap ïa phi. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ba phin tip ba wat lada ki briew kim ïeit ïa phi, lada ym don shuh ba lah ban pyrkhat ïa phi, U Blei u pyrkhat bad sngi bad miet, bad u wad ïa ka jingim jong phi. Shong ha ïing nga duwai, U Trai, kaei ngan kren mynta ka sngi? Trai, kaei kaba nga don ban kren na ka bynta kine ki briew kiba sngap? Bad U Blei u pyni ïa nga ïa kine ki ktien ban ong ïa nga ïa kine ki ktien, kaei kaba kordor ha khmat jong nga ha kane ka pyrthei. Bad na nga pyrkhat na ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba U Blei u kheiñ kor ha kane ka pyrthei, nga lap bym don da kawei pat lait na ka mynsiem jong nga bad jong phi. Bad dei na kata ka daw ha kane ka por nga kwah ngan kyrpad ïa phi. Ba shuwa ïa kaba ngan pynkut ïa kane ka jingkren, nga kwah ba ngan ong ïa phi, to ngin ïa peit nuksa na U Jisu Khrist. Ynda u la dap 30 snem u la mih sha kane ka jingshakri ha kane ka pyrthei. U don 3 snem shiteng ha kane ka pyrthei. Phi lah phin mutdur haduh katno ba u kheiñ kor ïa ki briew? Ka Baibl ka ong u da leit kylleng, u da leh babha, u da pynkhiah ïa kiba pang, u da pynim ïa kiba ïap, pyllait ïa kito kiba la ban shitom da u Soitan. U ïathuh ha ki ïa ka jingpynim. Phi lah phin mutdur ba u leit wad ïa uba shong ksuid ha Gadara, uba ki briew ki pyrkhat ba u dei ban ïap beit ha lum jingtep. Hynrei U Trai jong ngi u kheiñ kor, u leit wad, namar ka mynsiem jong u ka dei kaba kordor. Phi lah phin mutdur ba u leit sha Jerikho ban leit wad ïa u Bartimaeus uba matlah, uba ki briew ki kheiñ ba u dei tang u nongkhrong. Hynrei U Jisu u leit ban leh ka kam ba ïa u. Phi lah phin mutdur ba U Jisu u leit wad sha Jerikho ïa u Sakhaios uba ki briew ki kheiñ ba u dei uba bamsap, ba u dei ban kut noh kumto. Hynrei U Jisu u leit wad bad u pynim ïa u. Phi lah phin mutdur da phi peit ïa ka Baibl, u leit rung ha ïing ka jong u Lazarus Bad haba u ïap u pynmihpat ïa u, sngew ïa ka jingïam jong ka Mary. Phi lah phin mutdur haduh katno ba U Trai u ïeit ïa ki briew, ba u leit wad ïa ki briew kaba dor ryngkdung hapoh ka temple, hapoh kato ka ïing synagogue, ong ka Baibl. Ban pyllait ïa ka, kato uba pang ka kti u pynkhiah, uba thiah 38 snem hapoh ka pung Bethesda. Ym don ba leit wad ïa u 38 snem, U Jisu u leit wad ïa u bad u phah ïa u ban rah ïa ka jingthiah bad u khiah. Uta u dei U Jisu Khrist. U kwah ban pyni ïa kane ka pyrthei haduh katno ba ka jingim briew ka dei kaba kordor. Wat lada um don shuh da ka met ha kane ka pyrthei, u la dep ïap, u la mihpat, u la dep siew ka dor na ka bynta jong nga bad jong phi. Phi tip u dang ai U Mynsiem Bakhuid, bad U Mynsiem Bakhuid u don wat ha kane ka por ba nga kren. Bad U Mynsiem Bakhuid u dang wan wad ïa phi, u ktah ïa phi, wat da kane kaba nga kren mynta ka sngi. U Blei u ktah ïa ka dohnud jong phi, nai pat pynkut ïa ka jingim jong phi. Nai rai ba phin shu ïaid noh kumto, nai phai noh sha jngai na U Blei. Wan sha U Blei, phin ïohi ka don ka jingpynim. U dang kner ïa la ki kti. U dang pyni ki kti ba dang sahdak ba u la shah na ka bynta jong nga bad jong phi. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat sngap ïa ki briew, wat leit sngap ïa kino kino kiba pynrem ïa phi, wat leit sngap. U don ha ka temple, u ïeh lut baroh ïa ka jingïaseng. Haba ki wanrah ïa ka briew kaba klim, u khlem phet, baroh ki phet. Ma u ïeng bad u ong, to uba khlem pop un lynthem nyngkong ïa u maw. Bad ym don mano mano, baroh ki don ka pop bad ki phet ïap. Bad U Jisu u khlem ïeng, u ong, ym don ba pynrem ïa pha? Ka ong, em Trai. U Jisu u ong, nga ruh nga khlem pynrem ïa pha. Leit noh bad wat leh pop shuh. U la wad ïa ka Mary Magdalene, kaba shong hynñiew ki ksuid, bad u la pyllait ïa ka, ka kylla long ka kynthei kaba khraw. U la map ïa ka kynthei kaba na Samaria, kaba don san ngut ki tnga, bad ngan ïathuh ïa phi, u la pynlong ïa ka ka nongïalap kaba khraw ha ka Samaria baroh kawei. Bad nga duwai mynta ka sngi ba phin tip ba U Blei u wad ïa nga bad ïa phi kane ka sngi. Namar ngi long kordor palat ha khmat jong U Blei. Ngi long kordor. Ngi long kordor ha khmat jong U Blei. Nga sngewthuh bha ïa kaei kaba nga kren. Nga la mad ïa kata ka jingkordor kaba U Blei u ai ha nga. Dei na kata ka daw ngam lah shah ba ngan sngap. Ngam kwah ba u Soitan un ñiom ïa phi ba phin shu kut noh ka jingim, ba phin shu leit na kane ka pyrthei khlem U Jisu Khrist. Ngim kwah kumta. Ka jingsiewspah ïa ka mynsiem jong phi ka dei kaba rem. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei u wan wad ïa phi lyngba kane ka ktien. Balei phim phai sha U Trai? Namar U Trai u kheiñkor ïa ka jingim jong phi. Ngan duwai noh, bad nga kwah ba phin pdiang ïa U Jisu Khrist da kaba phi duwai lang bad nga kane ka por. Ban ong, Trai, ngan phai sha me. Ngan shakri ïa me, ngan ïeit ïa me. Bad phin ïohi U Blei un leh ka kam ba. To ngin ïa duwai. Katba nga dang duwai kane ka por, nga kwah ban shu rah shiliang ka kti ka jong phi. Bad nga ngan duwai na ka bynta jong phi, phi duwai la katu ka jaka. Ko Trai, nga ïeng hangne, A Blei, nga la kren ïa kane ba nga tip ba kaba kordor eh ha khmat jong me ka dei ka mynsiem kaba kordor, A Blei. Nga ïohi kine ki briew kiba don hapdeng ka jaka kaba la shah ïehnohbeiñ. Don hapdeng jong ki kiba ïakynduh ïa ka depression. Don hapdeng jong ki, ko Pa Blei, kiba ngop ha kiba bun ki jingbakla. Don hapdeng jong ki kiba khlem poi sha ka thong jong ka jingim. Bad Trai, ki pyrkhat ba kim don jingkyrmen. Hynrei ai kane ka ktien kaba nga kren kan ïalam pat ïa ki, ba kin shem ba ki dei kiba kordor ha khmat jong me. Me long u nongkhaïi mawlynnai. Me die lut baroh ka burom jong ka bneng. Me ïap ha ka diengphna ba me thied ïa ngi. Mynta ka sngi, Trai, nga duwai ba men thied ïa kine ki briew da ka snam ka jong me sa shisien. Pyllait ïa ki katba ki dang duwai. Map ïa ka pop ka jong ki, pynïeng pat ïa ki shakhmat ba kin shakri ïa me. Nga da ngeit me ïohsngew, Trai, kane ka jingduwai. Naba nga duwai kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Nga ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Nga kyrpad ba phin thoh da ka message lane phi lah ïa ka ban phone ha ki number kiba ngi la ai ïa ka jingdonkam jong ka jingduwai shimet. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.